Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Da kajing temu ka babha, ban ai ka jing shakri ka bajanai, ye ki ba ha kalyang ka koit ka khya. Ka Sarkar India kala sedang, ya ka National Health Mission, House Nem Arhajarsan. Hadian Shisnem, kata House Nem Arhajarhanriu. Ka Sarkar kala sedang banjien, ya ki Accredited Social Health Service, ni ki balatip lengkon kum ki Asha. Arhajarsan kadai kajing sedang jongka NRHM. Tiki Asha la jid House Nem Arhajarhanriu. Nadu usnem Arhajarhanriu terkum tu kadang sudai tang kanam jongki Asha. Nrem pada don hi kino pikam kiba kitrai. Tadai hadu usnem Arhajar pra bakila aslang ban aikam ki Asha. Ki Asha kila sedang menteri kam House Nem Arhajar pra. Bat hakati kapor, ka kam ka bala ben shed haki, ka datang menshili ai dawai polio. Haka benengkong ki Asha dat time ki siu arpusan lengkasis ni ka polio. Tiada nadu Arhajar pra kom tu kila sedang mi ki kam baria. Di Arhajar kendai kila sedang banpan ni ki dokumen jongki Asha. Bat nadu Arhajar shipau ki Asha kila sedang ban yo ki insentif ki barit mo. Bat kata ki insentif lu kadang datang nak benta ki HBNC ki bat ki JSY. House Nem Arhajar Shipaupat, la binshet haki, saya ka kam bakin pej iki long kemi ki ba armen, bat ki balik ka kelung. Hendrai kat banang ya ki por, la sedang penbun syuk-syuk yiki kam jongki. Lapha bakin lek tau malaria, ban lek pendi dawai yiki beriu syayeng, barki wei barki kam. Haka behadai bat kakam jongki Asha nongkong kat kong ka guidelines hi kakam ram ka nongkong ka jongki kalong bakin petang nak benta ki long kemi ki ba armen ki kentai ki kena lani ki kulung ki barin. Dan rei kat baki si ki por kinang ya kakam jongki ka kanang bun. Ngihap bantip kanu ka kentai ka bayok beriu haslong jongi bangin register bangin pa ka report sapok ki CLC ki PLC. Lada ka tu ka kentai ngilap bakal positif ngihap ban batai ya ka bakan le ya ka early registration ke bamut hapo shispa sanpong sni. Dala dai ka por ban kha kum ki Asha ngihap ban senran ni ketu kalong kemi syaki jaka sumar syaki jaka kha. Dia hadin bakal adep kha na turu ki babun ki kam ki baki Asha ki haban le. Tekin haban pej ru ya kitu ki kulung baki biang na em ya ki immunization ngaduk baki dang kha haduk baki dayo ya ka 16 years ke jongki. Kamdai tang na kabanta ka ki na kabanta ki long kemi bat ki kulung ndai ki Asha ki dairu ki nong trai jong ka malaria jong ka TV nang ta jong ka NCD bat ki wei ha ka baya dai bat ki ne ki jing test melu ki ne ki jing pendi ye ki ORS lane ki national program kum ki polio lane ki ne ki dawai wi nang ta kindon ki baki haban pej kum ye ki sans ye ki sam nang taki kam ki baki Asha ki le ki don kita ki ma ki bangi ong kita ki PLA ki bangi ong. Hakapor COVID, kidi ki Asha ki batur nakhmat ban lek pej ki beriu, ki bawan na bar shnong, ni na bar jela, bar ki hab ban penbiang, ye ki jingdan kam jong gitu ki basha set slung, haki quarantine center. Mana kan mau ki kapor jong ka COVID kadai kapor ka bakatang tam ka mensim. Man kan mau ki por bala lek song baki umat kin jau biang. Beli haban ong kumta. Kapor jong COVID kadai kapor baki Asha mat shibun ki jing syakran ban bat ki jing syak leben. Kijing syak leben jong ki Asha, kijing syak kran ban jong ki Asha, kam dai tak na ki nong shong thang. Nrei kam tam na ka health department bat na ka state government. Namar hakapor badang sedang jong COVID hi barok khat ngimpat song thu bhau tau COVID ulong pinu. Tang shubana ba shit met la shumudur badai COVID la shuyating ban yap baro. Nrei ki Asha kimdon kum kata kijing ting kijing seni ki haban sacrifice ya la dia. Namar kitu ki por dang buon ki kena najela ki balik pulih sabar.
ki Asha ki haban shim jing khen kat nongut ki breu na po ki shnong jongi ki badon shabat pan pha jing khen sak health department tar ki pha sha ai mo tim dei sang punta da ki lawan phai ru ki Asha kin haban up ki tu ban pen ben ha e jaka ban set ki e jaka ban pen shong ki lada don ki breu ki bahasa quarantine ki Asha ki dei kinong let visit ki na kapor sha kapor bat kham tam ki don ru ki Asha jongi ki basha jantia ki tu ki por ki la shulong tangkum kinong tong jong ki tu ki pai ba nong shik ki bahasa quarantine nomor ba ki breu ki tu ki bahasa quarantine pada ki myo shu ban mi shabar te na kaliang jong kusno ka thau pada kiting ban ya long ban ya penjan bat ki mo ki Asha ki hab ban let penraum ba ki tu ki breu ki yo ban sum ban saj ki hab ban long kinong let pen thit jing thit ki ban pen siu ki jing don kam ki jong ki ban let ai tiar la da don bapang ba shitom ban let ai dawai ki bar ha por jong covid nganot banong baki bali banga ong baki Asha ki mat ki jing ka bakrau ka jing sha le ben na kaliang jong health department tu ki por ya la de ki la ki bun ki lap jing ada ya la de mo na ka ba maki ki don ki PPE ki don ki hand sanitizer ki don ki gloves ki don ki mask nre ki Asha jong ki por dan ai ru em ya na kaliang jong union hi ni la mi sha kmat bangin dawa yang la dapim la ban ai lu di kita ki jing daru sobha ai kum bakat to kat ni kilat jing dai ki Asha Pokok na kaliang jong ngi ong ngim tip hadu kat no namar ki por kadang beta ke jing sedang mau pat yo sutu yang hadu kat no itai sanitizer la nei itai gloves la nei itai mask la nei itai PPE ila ban ya da no covid te bang yo I ba ma phi ki staff jong ka health department phi pendon kam ni sobha ai lang ki Asha ki jong iro namar ki Asha ki haban ya ki haban ya kendu ki tu ki breu ki haban sumar ki tu ki breu ada don ba positif ru ki Asha ki haban lit ai dawai ki haban lit ai ki tu ki jing tau baro ka ki jing don kam te dah hadin ki tu ki por suki pada ki sang ban ai no iwei sanitizer arjur ki gloves but ar likely ki face mask na kabanta jong ki Asha ke bangi tip ni yo I lada ki tu ki breu ki balet covid duty ki don la ijong ijaka bakin yo ban thia na kila wan phai na ke duty kadon ka bam ka bapen mang na ka banta jong ki haba ki let ya ke duty ki don hiru lah ke jong ka jingyo na ka banta ka covid duty ki jong ki nrei ki Asha jongi mdon jakasa mdon ka bam ka bakerpang na ka banta jong ki Asha ki badon kunrit na yeng ki mi na yeng hap le ki kendu yo covid patient da lawan phai nang tu kin hap an ya khlelang bat ki bahayeng la jong bat ki konjong la jong hang tu kin hap an ya bamlang bat lada ki wei ki breu badon hapok ka snong ka thau lada ki don ki bayo positif ki Asha ki dei ki ban shim ka jingkit kli na ka banta ka jong ki nrei ha ka por ba ki don ki Asha ki bayo positif pat don manu ba shim ka jingkit kli na ka banta jong ki te kolong ka ki ban song si kan ban yu I ki tu ki jing le jong ka health department ro ki tu ki por ti hadin bangi yu I ki kum tu na kaliang jong union ngila mi sya kaman ngila dawa ngi ong ba ban syua trai da ka bangin ya penya na ko jong jing mlane bangin ya pha mo ki jing jong la jong tang na ban ta ki bru nginom la syu tamar ngi hiung hasam ru ngi don lagi jong ki kun ki ti ho ot ngi yet ya ka kam ngi don ka ban se man syakri ki wai tang ban kong ngin hab ban it ya la de ini ong la da ki pha trai ka ni ka kam so ba ai I kenja jing siu I barit mo ngi bangi trai ka ni kan la long bangin yo ban thit ya ka bam kana mangin la ban trai kam ba te na kaliang jong government hi kala aishi hajar tengka shi banai kum ka covid incentive ya ki Asha haba phai pat sha ka jing siu baro shikata ki Asha ki yo ya ka bai buram ka barin na ka sarkar kat kum ki kam bakitrei hnrei dei na du usnam ar hajar arphwei baka sarkar kelas siu banai no iki ar hajar tingka shi banai te ka jing siu jong ki Asha kalong ba kat kum ki kam ki baki le ki shio dei incentive I barin kam dei da ka salary kum baki we ki yo la ne kam dei da ka honorarium nrei ka dei da ki incentive la da ki trei ka kam ki yo la da kim trei kinom yo te bat na kaliang ka ya kana ki incentive ki yo bat na po ka NHM kamu ka badai na po central kan te ya kata ki penmang shi ar hajar tengka tang ba ki Asha kinom la ban yo lut iki te ki kam ka shi banai kinom la hi ban yo ar hajar tengka te bat since 2021 pan nila yo ya ka fixed incentive na kaliang jong ka state government ka badai ar hajar tengka shi banai ka kam jong ki Asha ha ka jing shisha ka dei bet tang bakin pet ye ki kam ki baya dei bar ka kot ka khia hnrei bun sien la ju pindan kam ye ki haki wei par ki kam ru
kum hakakam election ki kam hablong bayadei baki adhar berkiwei pat ki kam. Ya kata si 4% ngadanut banong baki Asha ki deki research bakalan jong health department. Ladam don ki Asha kemut kijing terikam jong health department barok khat kan deko lut. Madam dai tang health department nga i barok khat ki department menta karukom terikam jeki kan deko. Beli banga ongkum ta. Namar ki Asha ngitip ki deki nong trai jong ka health mah jong ko kot ka khia. Health department. Tang baya ki Asha menta la pendon kam lut iki he barok khat ki department. Election commission ki babun ki jakangam ong barok kajalah dari kidon ki Jakarta pendon kami ki Asha ban penuat iki beriu ki bampak dap khat pras ngam terter kum taban ai kerteng ban syandur ipik i bla bla nang ta kini ki na kabenta kini ki adharu na benta kini ki MHIS kan te na kaben kini na po ICDS na po si anar di blok lilei ki agriculture baro khat ki basin ki pendon kamnud iki Asha ban pani ki survey ki jong ki Asha te khamtam ho ka bayadei bat ke health department lei ki Asha ki dei ki research baklan lada ki Asha kim dan kalong kum ba ke health department kalong kum ka sim ka bayat klem ki thab banyang ada note ban ong kata Shu bantep yo senyang baki Asha klano shekishnong kithau ngila yo banyakran baduba SB Kharshandi urang ba shnong jongkalau jinriu. Ni kan jing juga di Asha bani bat ka kom ru ju ki kom yen ka bokas nong ni. Oi kom la ban ong ki don ki long yen ki ba accept ki don ki long yen ki ba accept ki wan ani ban. Aku tak kan ngam ta ban ki li ni bagi wan pe ki bagi ba pang bestam. Patu ka wan ra ka jing kam ta me ha bagi wan simi ke teng dong ki ba pang bestam ni. Bat ba nakaliang ju ki li ki kwa ya ki ki long kami ni lu long yen ki bestam bagi kwa ban register apa ya si kan bagi yo ki report ba biang ke ba pang bestam ni be armet ni. Kata ka di ka jing ju ki bagi kendo ni nak po sa po. Hoi ha gitu ki ba beduk besuk ki koloi banya trai rangkat mo. Itu insentif pada nak ke betong bahadu no ni rapi. Maka tu ke insentif ke song haka jing don jong ki radian ke ba ai men ai injection. Yo insentif da umdan ke ki yo tang itu plot ni barit ke arazar. Dia kawan rak jing ba ki beli. Dia ke jing trai jong ki pada ba kam maka paga tulok ba ki yo am ya ha. Marah ini kita kam coba jadi berkat kam miap kam yang nanti kita beri berkat pang sistem long kini ini kam tam Asha ki keluar bahawa nyerap maki begini kita balik benpek juga kini kita air report sekarang UHC Urban Health Center ya ki air report si doktor si nas untuk kan dinas pakai doktor select pada ban peknya kita bilang kita pang sistem kam tam kini ki dia bentai kita kam lagi ke baduna kayo opat ya rap sibon di Asha.